hadin sansngi ban nakaliang jongki nong snong jaka sangling hang ne po di boy district kilak hang ban wanra ya kinyut hang te po jaka prednyut kabadan hak ketika snong mentakasngi nakaliang jong UDC haringkat UMLA bat ki nong yalam jongka municipal board hi kilawan hiar shanish po Riboy district ban pelong ya takajing yalang kenang bakin penbet ya kena ia akan ni kajing kaba kum kinong snong hi kimat te hakani kajing yalang hi nakaliang kinong snong kila ki nong yalam snong kila ya thu ba kila hun ya ka kaba kila penbet hakani kajing yalang bat kum juru ba kila sya ya kinong snong jong kani kanong po hi bakin wan berat no yo unyut nadu minta kasih te halor kani hi ka kaba nakaliang jong MLA udan ban ong bat kum juru nakiliang kinong yalam snong kidan ban ong subhaban ya inde bat ngi hakani ka kubo to ka bayade bat kane ka benta halor ka jingthe lane ka jingthe pathari kinyut hoj kumba ngitip lat ka jingthe pathari kinyut kalong ka bapenkhen wat ya ka anjung ka NGT dan kaliang ka dorbar snong nila yakran halor kane ka benta na kaliang ki expert jongka tenat urban minta kasngi kila donlang temaki kila ong ba ka simpor ba kinle ya kata andre na kaliang ka dorbar snong ngilabu ya ka time period lane ka ultimatum ka balong lai banai na kaliang ka jongki kin sapun kre ya kata ka DPR bat kiwai kita ki badon kam haringkat ka awareness ya kine ki dorbar snong ki bahap hapo kanong po town ba kumno bakin segregate lupa ya kine ki waste ki ba penmi na ki longing longsam ki jongki kata gadai ka jing ekran jing penbaik na kaliang ka jongi ki kadon pak kene ka jing rawaru na kaliang ki snong ba ki kwa ban wen no itu ka jakap dat nyut te na po snong te ka hatu kidan kata ka jing ekran bat disin tasi halo kata ha nadu meneh kapor balale ya ka site inspection na kaliang ga jongi ngilabu ya ga jingkeli ya UDC kumju urban department ba ka don em ka possibilities ba enra no ya kane ga jakat nyut nang na pusnong jongi sawai na kaliang ga jongki kila penpau ka don na market kum ka area ba ka don kam long proper ban berat ya kine ginyut ki bami sibun na kine ki dorbar sunong ki ba per na kaliang ka jongi hi kum ka sunong ngilabu hi ga jingkerpat la long kat bala ba dan shift no na katay ka jaka ka jongi na po sunong namar katay ka jaka bernyut ka badon na po sangling kalong hapo sunong to na kaliang ka jongki kilaong kumbang ilayui mo na po wat na po ka state government kala don ba man ki district kidai bandon ki kita ki proper area bandam ya kine ki garbage habaro ki district tengingit ba ka sarkar kan sa pentrikam ya kane kaan ba ki district kidai bandon lut ya kita ki jaka ban bernyut ki balong kat kum kane ka juk ka bementa kenang ba kanum ta ya ka kot ka kya jong pa ba ubun balang ya ka bementa lang insya ne am ban berat ya kate ya kinyut ki bawan na po ka nong po town na kaliang ka jongi ngilabu bangin penlaj no ya ki ban berat tang ba da ka condition ngilabu ba kidai ban penkuchwa ya kita kinyut ki ba ki labrat pathar baro sikata dai anda ki ladep ban penkuch ban weng ya kinyut hadin kata na kaliang dorbar sunong ngin sasya ya ki bakin berat lem da kumta lada kim patla ban pun khuj ya kate nginom sya bat hadu kan no kan simpor lada ka simpor menta ka sngi ki ban pun khuj kilala ban berat lasai lada ka simpor lasai gamut enda ki ladap tang ba hadu bakin dadap sya ban pun khuj ya kate nyut ka bala berat pathar barok sikata lana yu de ngau bru berim berat berim baja dadu mencuang mencua ki ai barok kan badan re nadu ber kena ki te saya ngaku ban balong kata ka khui ke subah kum kita ki doi idei pe subah ban kesan lang ni kenam ka su kesan ka sinong ka tau ko lenti sengking ke sekarang ki dia ban de la pempe bahar habam nak muskan ja kaji so dia bunyi sosi bangi bukup siang ki gerang li cuki dang mun long kuma ki kwa ki man ban long kuma long ki ve ban suk ban sai nanti sengking nak bam gadi ron re kat bumai kat sai nge bam ni hab ni entan hiong ka jing pediang ya kan ni kade nomor ki kwa surak kwa development hoi dong te nadu bawan kene jaka nyut atu kadon kata ka development ka sinong ka thang entan di dalam re dan ni kajing jakria jakrai kajing yo naron patai kabai dawai mo do kata tinang ta ka surak ru kam dabiang kong ni i ka jaka nyut i kadon be hapo sinong be em ka long nang topo snong ka long bisa tisa sakendong ng snong kala don so tu jaka nyut ni ka don so ka sinong kong tu misya don so ka snong san pu sawing le sepala de ka to gidon tang ba don bedang sa lang haju don gi bampat mi ka taya ka ko ka kia jong snong
gun kiskan haba bam jaru ni laba ki don kiskan ki ba pansyang ha ki kabam gadi ha ki lenti ai jungi ru ki penham na mar ki tab le tu kali lagi kidnya ki ka jingkwa jungi kalang ka sang jungi kadai benong kum kiwi pat ki senang ma namar ba ni le kiwi ki senang kalang ka ba khoj ba subama lang sau pengat kaler ka ba khoj henre ha posna ni de ni yo man ring man sembra ni sngo ba ni sngo dang ka ler bam khoj ma ne ka jingi le jungi de kum ta hi ma kum na de ban la ban wang no ma hendak ki le satu ka jaka sawi kemut ki yu ma ki hab ban wang no tu ki kali ru daki wan bread nyut ru ki bread laki laka de hasurok ru dei tang ki de ban bread chate sha yu ken sha jaga bread nyut ki pade ki por ki panhap por ki dala panhap te de ban tam ong de ban khar kim ju khar re ki ju bread be yup tui te kum tu te mlong rong na de kwa ban wen do shi sundali ni jingpang ji stom ru spi sabaki skan ki shi wan boy be haying te ha ka bai dei bat ka jing khang ka jong ka snong sangding ban dik bread iki jabo ka dei jing sisa bat ba ki dei hok hi ban le kam ta namar ba ki jabo ki belalang hang tu dalong sisa ka jing ta ya ka leer ka giring ban sim ban song ban sa ru ka dei jing sisa dei nak ta ka daw ni la yo ni krem ni pen be bat ba ni ka liang ka jong kiru adu ki kendon ki balaya bu ba dei ban pen khuj no mardor ye gitu ki jabo ki badon hang tu nang ba ki wi snong ki bahap apa ko nong po kin la ban sedang ban bread ya ki jabo hang tu bat ni la sim ru ya karai ba kan don gani ka monitoring committee apa kanong po town ya ka ba la kli da deputy commissioner members secretary de ADM jongi bat ki dekhot ki ba kentuk ya kinong mi khmat na town committee na ki rang ba snong bat kumju ru na ka snong sangling ba senjuk ki pa snong kawi ni gidaw wala pelong ba ban lang kiti ki jabo ang thiru kim de shu ki bami tang ni snong kala don kiwi ru ki balik bread ki jabo ki jaban ki nang no marba mdon ba pe kina ha gini gisgi kumno ban regulate ban khang tang kino ki bade hok balik bread hang tu ki jing ki don be nang ta ki jing pen kre nam ta kiwi ki project ki banang kham pen ba ya kan ni ka badon mentah ngala trang gila kanom no hadin lai banai do sau banai sala ban sedang ban tri ki kam ban pen hai kan ni bat ta